Kum shi bynta jong ka War Martyr Outreach Program, ka kynhun jong ka BJP Meghalaya hapoh ka jingïalam jong u President Rickman Momin ryngkat u MLA ka party Bah Sanbor Shullai, ki la leit ban jngoh bad kynmaw burom ïa u khla kawait ka jylla uba la aiti ïa ka jingim ha ka thma Kargil, Captain Keishing Clifford Nongrum. Na ka liang u President ka party kumjuh u Bah Sanbor Shullai, ki la ai ka burom ïa ka jinglen lade jong une u khla kawait ba ka Meghalaya ka sei ha ka jingïakhun ban shong shngaiñ ki paidbah jong ka ri. Ha kane ka jingkynmaw burom la snoh kti lang bad kitbok da kiba bun ki dkhot jong ka BJP. It's easy now to go. But road is very dense. Mynshwa, une u poi 412 ne, ki hap ïa kjat na rang ni sha Duste. Mynta da ka kali la poi haduh une u poi ne. Une u hap ïa. Ka khyndiat ki hap ïa kjat u poi ne. Mau suka kumne. Rock. Rock. This entire valley was captured by Pakistanis, right? Yes, yes. Sir was martyr in the Tiger Hill? No, this point 4812. Okay. Close to Tiger Hill, right? Okay, yes. Then here, no. Mynta ka sngi ngi ïa wan lang ha ka jingbthah na ka liang jong ka party na poh Delhi. Namar ba ka independence ka sngi la duh ba ïa rakhe ka ri lashai. Te mynta ka sngi ha baroh kawei ka ri India hi ki la bthah ïa ngi kum ka party. Haba ngi la ïa wan ïa kine ki martyrs jong ka ri lane ki khlawait kiba la aiti ïa ka jingim ban ïakhun namar ban ïada ïa ka state, ban ïada ïa ka ri India baroh kawei. Te mynta ka sngi ngi la ïa wan ban ïa wan ïakynduh, ban ïa shongkai bad i mei i pa jong u Late Clifford Nongrum, uwei na ki khlawait jong ka ri Khasi Jaiñtia bad Garo jong ngi. Ba ïakhun ïa ka thma bad kiba la aiti ïa ka jingim. Te mynta ka sngi ïa wan ban ïakynduh, ngan peit ïa kane ka museum ruh kaba long ko ka sah jingkynmaw ba ka ktien Khasi jong ngi ka ong ba mo im ka kyrteng sah ka nam. Te mynta ka sngi wan ki la na ka liang ki hynmen ki para, ki mei ki pa jong Bah Clifford. Bam kwai ong Blei ngi la wan kane ka museum bad ka long kaba sngewtynnat shibun ba baroh ki la don lut, ki la ïathuh da ïa ngi naduh ïa ki jingjia kumno la rung hapoh kam shipai, kum officer. Bad haba ngi kylli ïa kata ka jingkhlad jong i ha kane ka thma ka long ha ka por ba dang don 20 snem kata. Te ngi sngewbha ban ai khublei shibun ïa kane ka dei ka pyrshang ba ai shai dun. Bad kane ka khubor ngin sa phah pat shapoh party high command ka jong ngi, ka party BJP shapoh Delhi.